la ban ong ban chupe ya ke ba ki pai ba ki lak ngot ki dan pok jela Meghalaya jungim ta ki dang kendu jing na kada ko jing sha pen bor ban le yo ada de bunsin ngalaju persang ban buat kilak kelenti mong no nak kenhun ke jungi jong ka weekend in the movement ngilaju persang ban buat kilak kelenti kuno bangin yo ban kren lam bat u chief minister jong jela dan rei hadukan mentang iklim yo lan benikran bangila paro ke jing tho lembaga kenhun ke jungi ban yo ban kren bat chief minister rei hadukan mentang iklim yo ro ya ke jubab la pedang ne am bangin yo ban kren di kani ke khoi ka pengkelalong yangi kum kita ki brio ki bangi keren yang banjada nak kamta kaim lang kasalang ni hapan simti kumno bangin senran lem ki pai ba namar ki babon ki pai ba khamtam la dengi keren kum kitu ki bara dangwan ha jinglong ka beduk ke jongki menta tang nak daw bakim dan yu adhar ki sa pendu no yo khawrasan henre ke bajia kolong ban ka sarkar haba persang man pan ke jingtho ka khem ai kanu no jingtho iki la chu jubab betang ha pok kot khobor te kidon kiru ki bre ki ban yo kumia ka MHIS ka smart card ke bagi di bendon ndai kidon ki badon smart card bro ndai tanah kada bomdon adhar cuma ta kim yo sho ya ke jingirap lum bagi hospital bat ki we ki babon kum hakini ki scheme ki spas ngi la dengi kren kum kani ka Manrega Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme ka bagi di ben yo kum kinong belas ngi ndai tanah kada bagi mdon yo adhar ro la sa penduna dengi syamba kani ke berkhoi kalong ba nakaliang hi jong ka sarkar jela ka jungi kapan pau syai baka klem da buram shu ya karai jong ka Supreme Court badan buram nadu usnam arja khat pra ya ka bangila yo I hiro da jing tho ka Supreme Court badan buram ka de ong lupa hiro ba ka Meghalaya ka Assam ba ka Jammu and Kashmir kini ki lightly ki state kilong ki jela ki ba pair ban ong ban pelong mandatory ro on namla ban pediang bat haban ai ke jingeda ka bakerpang bahai ki namar balai baki paj ba hi ki ba em hapok ni ke jela ki de hi khamtam la deng ken ke jela Meghalaya ki dang de hi ki paj ba ke belong ki jai bendre ke berit pai ngidang de hi ki chilu tribes do kat menta namar balai ladang i phai hlok ni ke benta nakaliang chong kenhon jongi ro hadin bangila shemti ya ni ka kam ngila phai hiro ya ka jingtho shpo ka autonomous council berlightly ki autonomous council kum ka KHDC ka JHDC ka GHDC ro kumju ngila pha te henry haduka mentaro ka jubab ngi klem yo namar ngi kwa hiro ban nakaliang ka district council kan pass ka resolution kumno ban yada ya ki paj ba nong song snong ki bran pok jela Meghalaya baki di ban yo ya kata ka jing sauto ha ka ba kumno ngi don hapok ka sik schedule jong kari India nakara ka daw nakaliang jong ngahi kum wei na pedeng ki paj ba nong song snong dak jing saukia dak jing kit kli hi hagi ni gisngi ki bakendian ngalawan hispo high court daladi claim dadan kam ang bangan hak ban yaj lang baki lawyer ngalapan ya ka petition napo ka Meghalaya high court badan buram tehnrei mentaro ngalayo pat ya ka jing pediang jong ka Meghalaya high court badan buram ya ka ba ngan yaj sakmat dak ka bangan ya khun persya bar ka sarkar jela lemba ka jing kersan lang ka jing senran lang jong ki paj ba ki bedu ya khawrasan ki paj ba ki bedu ya ka smart card ne ki paj ba ki bedu ya ka jing belas ngi si spas ngi ne kino ro ya ka ba ki paj ba hi ki empat pedang ya adhar kani kedai kuwi ka benta ka ban nakaliang jong ngi persang ban yang syakmat ban yada hok kat kum ka jing betha ya ka bangila ngau tho shai na do ka basdang tadangi phai halor ka riti senchar jong kari India nakata daw ngilap ka sarkar jela ka jungi menta ka klemburam ro ya ka Supreme Court order ka klemburam ro ya kata ka riti senchar paj ba ka badi ka Indian Constitution bat ka ai berkhoi ka bangilap hi menta kalong ban nakaliang jong ka sarkar jela jungi menta kala shimti hi dalade ban wan ra shi sundon ya kata ka jing senchar don bor da ka ba penting gi paj ba bagi paj ba ki di ban long ki briu ki ban hap long hapo jongi kum ki MLA nani kita ki balong ki minister bagin hap long ro ki paj ba ki ban hap ban mane blai ki Dena tak daw habangi ngau tu bangi em hapo kerisian senchar paj ba keri ke balai loy keri ke balong hi ka jingeda ka bakerpang ngimdai keri ke ban ongno ka ban senchar do president ndai keri ke ban senchar do prime minister lengba prime minister ngidon chief minister
na kata daw ngisngo thu sai bang yang bandawa hapo High Court menta daga public interest litigation lembaga High Court kelap pediang menta bat ka ka bang ibu siapa ka High Court kata kalong ba ngin hab ban yang persa ya ka sarkar jela halor ka jing penbor ban le yo adhar daga ba pendo ya ki scheme sarkar beper kham tamru ban ka sarkar jela ka jungi ka khlem de borom ya ka Supreme Court order bat kum joro ba ka sarkar jela jungi ka khlem khen dor shu ya ka riti sanchar paj ba jong kari India ka bang itip kom ka Indian Constitution kita gidi gimat ke ba kongsan ke bang ibu ne ke por bat ka berkhoi kum bang layo ya ka jubab no po High Court menne kalong ban nakalian juk High Court kan sakot ke herring hagini kisngi ke bansawan bat kan sapenti bihro sanga hakano katarik bakan bu ke herring barang ngej kham bagi pajba ke bios ngawi kini bat ki pajba ki bapdiang ki pajba ki bajet ya ka lenti ke babha kum ki nong song snong ki besong ha ka ri ke belai loi kum ke jaj benriu khasi ka banginang don hakani ke jela Meghalaya menta ngidi ban sothu bak jingida ka bakerpang ka di ban longhi lengba ka district council malada ka district council kam don kam syu menta ke bangin kam pat la sai hadin habot bat ngasngo ban ong ro khani ka por balada ka sarkar jela menta kamla shu ban pediang ya ke baki pajba menta kin ha banlong ki nong jit ki pajba ki ha banlong kita ki bong nong pej nong jungo nam tak emlang salang ada ka sarkar ka badan nam baki briu belong ki riu pajba hiro na kata ka daw ada ka sarkar kam don kam shu gini berkhoi ngisong thu sai ba ngina du no ka sarkar apa ka jela Meghalaya na kata daw kum ki pajba ngin ha ban simkhia ya kini ki berkhoi dena tak daw ba lingba ka High Court badan buram la dengi pai kat kum ki Honorable Justice i badong i Justice badan buram i Sir HS thank you i bandon lang ni kapor nanta i Honorable Justice i bedai i Sir W Dingdo i badong i Chairman jong ka High Court bat kum juro i Honorable Justice i bedai i Sir B Bachataji kini bro laingot kin sadan hapo ka bench ka ban saai ka rai nakam tabat sim ya ka jubab halor ka hok ba ka jing sisa ka ba kum ki pai ba nong song snong namar balai nga haban kren ne ka por ladangi kren kum ka Constitution of India menta ka balai ka protection yangi ki pai ba berkhoi ladangi pai ka kum ka article ba khatsau ladam ong pa right to equality handai ya kani mentang ikilmi issue ba kandang trikam hapo ka jela ka jungi ladangi kren ne ka article arpway right to life and personal liberty kani ru kami issue ba kandang trikam hadukat menta